Hilaria Spoh Ktai uba la don 26 snem ka rta, u bym don shuh ïa u kpa uba dei khun jong i Kong Harlina Poh Ktai, haba u Rupang la ïoh ban ïakren bad une u samla u la ïathuh ba u la ïeh noh ïa ka jingpule naduh bym don shuh u kpa namar khlem don nongkheiñ nongtada shuh ha ka jingpule. Kumta u la ïathuh shuh shuh ba naduh ka rta 10 snem jong u u la long u nongñiah lieng ha wah Umngot ban bat ïa u boitha ban bylla ha wah Umngot ban kit ïa ki nongwan jngohkai pyrthei. Nga im nga ïoh naduh ba dang khynnah, naduh por ba 10 snem nga trei hangne. Nga skur ym leit shuh re, namar ba i mei dang don, te i pa la ïap. Te nga kum kamai noh shane, shuwa sha kit shyiap. Te yn pat don tourist, kane kit shyiap. Nga don tourist pat, nga wat bylla noh, nga ïa lieng, ïa aïu. Te dei ba don tourist ngi im mo. Ngi im i jaka ngi trei hap bylla ba ngi ïoh, katba ai briew. Te teng ha kaba to por ba lockdown te ngi pat ngi shim jingeh ba tourist ym don re, te jingïarap te ngi ïoh khyndiat khyndiat ong sa te ka sno lah ban dap mo ban bam. Te ka lieng nga shu kai shane teng teng ka sniew te, da sniew jynjar ngi ïoh pisa dei ban thied ita ban prepare. Te teng teng wan tuh dkhar Bangla ang noh mynta shu thied ka lieng shu buh shane te la shai na ban step na ïing ka lieng don shuh la rah dkhar Bangla. Ban leit wad shatei sha Bangla ruh la jynjar te ngi. Da leit wad shatei ruh hap ai to i dkhar Bangla 5000, 2000. Ïoh shen ai te pisa mo por lockdown te. Te kumta por te ïoh te kan sait kan ban ïoh shibun te ïoh hap na Bangla te mo. Ïoh shibun nan pisa. Te kren shibun ngam. Te ki khar Bangla ki ju wan hangne. Ki wan permit shane. Permit, permit, ki wan leh aïu? Ki wan tuh ïa u maw, ki wan tuh ïa ka lieng. Sa wan. Mynta pyn ngi teh duh kynjri, ngi teh duh ïa ka lieng. Ka teh duh kynjri nangne ruh ki dang lah ban tuh. Ki dang lah. Ki dang lah ban ïoh tyllai ruh ki pom beit ïa ka wai. Ta ngi rah beit ïa ka lieng. Kumno naduh katno snem phi la kamai ban ïa lieng hangne? Nga ne nga wan duh por ba nga nang 10 snem. Nang 10 snem. Nga leit skur tang class 4 nga. Phi bynnud phi pem noh ïa kane ka class, ïa kane ka class phi wan ban ñiad lieng noh hangne? Nga la bynnud ba pep namar ba don ka class ban leit mo ka skul. Ban kren phareng ban kren ïur ban dei kam bynang em. Nga bynnud mynta da leit ruh bang shuh em sih. Namar ba la kamai te la ïoh. La ïoh pisa. Katno phi ïoh pisa nangne? Wei wei ïa lieng katno ka? Nangne ïoh pisa da bun tourist ngi kham ïoh khyndiat. Namar da angno da bun tourist te ngi lait 500, 2000 shisngi. Da bun tourist. Ka 500, 2000 shisngi. 2000 shisngi. Da don tourist pat shu bylla sngi, 500 shisngi bylla sngi ka shyiap. Mynta ngi i ba ki tourist ki bun bha ban wan kai de. Ki ban ai ki wan tourist. Ne bun bha na Rajasthan na ym lah ñiaw shuh ki jaka jong ki. Bun bha wan. Katno ka jingñiam jong ki capacity ban shong hangne ka lieng? Hangne capacity don lai ngut saw ngut. Lai la saw. La shong tam ïa kata? La shong tam ïa kata te ka la lieng te mynta ban ïarap pat. Ban jar ngi ïa meng ïa lieng hap ïarap. Ïarap ïa ki ne hap ïarap ïa ka met la jong ne. Ïa ka met la jong hap shu jing ïa la shrut. Katno ka jingjylliew jong kane ka wah? Jylliew te ha la ka jong ka jong shatei sha pdeng nong 40 phut, 30, 20 ka don. Mynta ka jylliew jong kane. Katno ngut ki nongñiad lieng hangne ka wah Umngot? Hangne te la bun palat hi. Te ki spah sha jrong tam beit. Hangne ba ïa lieng ba don la ka jong lieng. Te bym don lieng ruh ïa. Mynta pat ka la kiew kine ki. Oi, la kiew. Te ha ki shuwa mynta bym pat wan u khñiang jingpang pat ka long kumno, ka ïapher ne pat? Ka ïapher. Ka hiar ne ka kiew ne? Hapoh ba don u khñiang jingpang, ym don ei ei re shane. Da leit sha surok ruh da leit marwei ruh ka lai bom sha noh. Leit marwei ruh. Bom sha noh. Mynta ka mut la ïa bun. Mynta la ïa bun la. Ïa ruh la pa sngain de. Da leit marwei mynshuwa por don u khñiang jingpang ba lockdown beit. Sorkar ym shah mih ym shah ïa rung ïa aïu re. Jar bha to por ngi. Sngewbha ïa bha. Hynrei mynta te ngi la ïoh kamai la khim jak pok re khun kti ruh. La lah mynta. To ngi nga wan hangne nga ïohi ba kane ka mariang ka jingshit katta katta to phi lah ban shah ïa kane ka jingshit. Shah la shah ba dang duk thap shah em. Dang duk te dei half lap ha ka la er half ïa ïa shah beit. Phi lah ban trei ïa kata kane ka jingthang jong kane ka sngi. Trei kita beit. Katba ïoh, katba ïoh briew. Trei beit. Da slap da ïoh da wan er ba ïoh trei beit. Kine ki khar Bangla ki ong ba ki wan tuh ïa kine ki lieng jong phi, to kim don ïa ki lieng jong la jong ki wan tuh ïa kine. Ki don, namar ba ka lyntang ka lieng jong ngi shane ban ba ka kham best ka lyntang ngi ban nga ïa ka lyntang ïa khar Bangla. Ka jong ngi pat ka best dei. Ïa khar Bangla pat ki shu shna lyntang kat pat ba ki ïoh. Ka jong ngi pat ka long tang kawei ka lyntang ba ki ka long shane ngi ong ka Ding Patu. Ding Patu. Tang kane ka kane ban da ot i khosi mynta da ot dkhar kane. Te pat na. Kine phi phah shna ne phi shna hi ne? Phah shna shnong Pdeng ne. Katno kawei ka lieng ka shongdor? Kane kawei 27 brand new, 27 hajar. Te ha kito ki por ba khang dam ïa kane ka wah mot ka kim shym wan ki tourist. Phi shu buh beit kine kam don ka jingsniew jong kine ki lieng? Ym don. Da wan um, da don jingsniew, da wan um pat wan jingsniew. Da ka shu rah beit ka um. Te da wan um da shi tem kane ka pynlup. Da khuh, pynkhuh ïa u maw la pait. Da prepare ngi pat. Da ayu. Da la rkhiang pyrthei, da prepare la tan la shrut. Te hap ai rong hap shna ïa ka ban long ban ïaid biang ha um dei. Ba shna ïa kali kan prepare kali. Kali da pynshor u shno kan la ïaid hap prepare em. Kane rong kumtai. Ka shang jngohkai pyrthei ka la ju wan jngoh wan ju ai jingïarap ïa phi halor kane ki nongñiah lieng. Kata te nga dang pynjur ayu kata, tip kata mo. Namar ba ngi hangne te ngi, hangne ngi ïa hangne te namar te pynjur nongïarap hangne. Pynjur tang khyndiat. Ngi ba la ba jong sep la jong beit. Phi namar phi la im hangne la snem phi la kamai ñiah lieng hangne dei. Te don ba hikai phi ban ñiah lieng ne phi nang hi ne kumno? Nang hi. Nang hi. Por mas poi nga hangne nang 10 snem nga bylla kit ïap 150 shi sngi ai. Te jingta ki la peit ïa u malik ïa ba nga kham nang ban trei. Pynkiew la 150, pynkiew shi 300, 300, poi 400, 400, ba 500, haduh mynta ne 500. Nga bylla shi ïap. Te por tourist pat don de. Te la don tourist pat, tourist ïap ngi leit dang 4 baje mih na ïing. Ngi kit shi ïap, la dep kit shi ïap 10 baje, shi 9 baje mynta. Ïap tourist, kamai tourist. Katno phi shim ïa uwei uba shong kane ka lieng? Ïa kane ka ngi shim ne kynta. Ïa tourist kan 200 shi kynta ngi shim. 200 shi kynta phi shim. Nang dei shatei ngi leit. Nangto haduh shatei. Shatei pat sha Bangla ngi leit. Nangto na Bangla pat haduh ka parking beit. 200 shi.